Te ngindon ru ya ka online ba offline registration ya ka bagin sa pedang ya ka jinglong bakot jong ki kun samla ka thai jela Meghalaya Borokwe Kasijan State. But kane ka jing pedang ka jongi ya ki kun samla ki enrollment forms ki long ki arbanta kata ka dai ka offline ba online. But ngin kam pensuk isu ya ki kun samla ki bakwa ban register lan ki rang ba ki bakwa ban dong sa party da ka bagin ai ya ki wei pat kila lan kata ka jingkang kabalong kabubun yang nang baka nong basuk yaki bakinwan ban register kabaning tong kalong ba ngin ai lamba ka social medias kila ban register lamba ka online forms ko bangin sa shna kabaar kila ban register lan kila ban pha yaki jingtho jongki sya ka email ka jongi ya ka bangin sa mana kila ban pha ru sya ka address jang ka office ka jongi jang ka state giving ya ka bagi tho ka shiti ka balong very much simple tho ya ka kerteng ka jongki ka address ka jongki ba ka jingkwa jongki ban rung dokot wat hangtang yang sepenbaik siya nung minpa bat siya ka ay kajaka siya ka ay ka-unit ka pagminsa pun yung gini ki kun sama ki pakwa ban register lagi berhaju ka por min sa patharu ki district ki primary unit ki area unit ki sub primary unit bakinne ya kata ka enrollment bagin sa shim jing tho bin pa bin namang ikwa bagi kun sama jing ki badan mentah hapo kane ka sahima ki ban yo ka jing nang gitu ka shimpang nang makta kinong ki bala pun kre ban tray kane ka bakentang ya ba ni kung ka party dene ublay ula bansya da ka party ban pentulom sa kamat ikam ka ba bantay ki nang salam tangkat ni kintin leshi